baroh ki paidbah ba peit ïa kane ka khubor ha kane ka step kaba mynta. Te kumba phi tip ba ha kane ka sngi ka dei ruh ka sngi kaban pyndep ïa ka met kaba sah ka jong i Doktor Ricky H A Syngkon. Te nga ruh kum u samla na poh Mawkynrew constituency, katno nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw bad katno ka khang ka mynsiem ka jong nga haba nga tip ïa kaei kaba la jia ha ka jingim ka jong i, ïa kaba ngin duh noh ïa kum une u nongïalam uba don ïa kata ka mynsiem kaba shida ban ïeit ïa ki khynnah, ban sngewthuh ïa jingeh jong ki paidbah. Te nga phah ïa ka khubor salem sha ka kmie ba sah jong phi, Doktor Ricky H A Syngkon, ba phin pynkynmaw ïa ki, ïa kyrkhu ïa ki haba phi peit na te na pok jaka ba phi peit. Te nga sngew ruh ban pynpaw ïa kata ka jingkhang ha ka mynsiem jong nga, wat la ngi duh noh ïa katne u nongïalam uba bha, uba don kata ka jingsngewthuh. Hynrei ngi hap ban pdiang ïa kaei kaba U Blei u la bynta. Te kumjuh ruh sha phi ka ïing ka sem ba nga ngeit ba phin pdiang ïa kaei kaba U Blei u la bynta, ba phin tngen ka mynsiem ha kata ka jingngeit jong U Blei.